Ublay kabor bajakari Hakim bata jing sipahi Habangi kerpat ulajan Kilum syadu riau ai kiên hap Kan prapetai bat ka jing đap Hà nga jing ting men sim kam wan Ki tu riau ha lor ka petai Kin chen tia lut da ka jing shlei Kin ngop ki lum kum men barim Kawa bas ngur ka tuj ker hai Sha nong ba u play klem da wai Ki kun u play ju nom ken im U play u don bat ki banda Ya ki bat lot u ker shan pa Jing ya rap lupa ula kre Ki jing ban ben tu ai kin wan Jing shi tom men sim ai kin ban Kabor u play shakila te